ka khubor ka bakrau bha ka lawan na ying uraja ragon shi phinsa sngaw lengo ban yo sngaw yaka ukpa jong uraja ragon shi ulakren yak ek ka ba krau shibun haba kilat puthai khubor kilakali ya ukpa jong uraja ragon shi phidon ayuban ong shphang ka sonam kumta ukpa jong uraja ragon shi ula jubab ba ka sonam kadeban peniyap yalade ukpa jong uraja ragon shi ula ong ba ka zonom bat uraj ki deban peniyap yalade hadin balale kum kine kam hatu kim cngau le rain ong ukpa uraja ragon shi ki deban peniyap yalade ukpa jong uraja ragon shi ula ong ba ka sonom kamdon hok ban im hakne ka perthe ka sonom kadeban yap kilat thai khubor kilakali na ukpa jong uraja ragon shi ba ka sonam kalale brat shwaman peniyap yau raja ragon shi kumta ukpa jong uraja ragon shi ula ong ba baro kade ka jingthok bat ka sonom kamshim lale brat ru kumta ngap yak ka ba ukpa jong uraja ragon shi ula ong shphang u henmen jong ka sonam ungowin ukpa jong uraja ragon shi ula ong ba ha ka por ba u henmen jong ka sonam ungowin ula le shashilong ula de ban ra lang yautlai phasi kumta kilat thai kubor kilakali ya ukpa jong uraja ragon shi bale ungowin ula de ban ra yautlai phasi shashilong kumta ukpa jong uraja ragon shi ula jubab bala de ban ra yautlai phasi ban aya ka sonam khnang ba ka sonam kan la ban peniyap yalade ukpa jong uraja ragon shi ula ong ba anda ugowin un le ya kandu ya ka sonam hagne kanti ngan ong ya u ba un ra yautlai phasi rangkat bat u deban ay yautlai phasi ya ka sonam bat uraj khnang ba kin la ban peniyap yalade ki de ban peniyap yalade namar ka jings ngau le rain ngap yak ka ba u vipin u henmen jong uraja ula ong u vipin ula ong ba ngin le sha shilong bat ngin sa ujor ya ka narkotes ha shilong high court ula ong ba ngin ya lam ru ya u nong ya side ain u lawyer bat ngi lada ka shilong high court ka pediang ya ka jing ujor ya ka narkotes te ka biang lada kim pediang te ngin serle sha supreme court ban ujor ya ka narkotes u vipin ula ong ba ka sonom kala kren lamler katto katne hakabe de bat kane ka mukodma namar ka sonam kala kren lamler nadu basdang hadu kene kisngi khaman shwale thu ba ka sonam kala te ya ka rakhi bat uraj hadu saus nem bat uraj uju khot ya ka sonam kum kapara hanre omdon jing pensisha omdon dur ba ka sonam kala te rakhi ya uraj lasu ong da ketin keng ba ka sonom kala te rakhi ya uraj hakine ki saus nem baladep re haba ki pulit kila kali ya ka sonom ke ka jia de jongka bat uraj kala ong ba uraj ude samla jonga nengkong uraj ula ong ba nga jukhot ya ka sonom ka para mentapat na ka jingkren jongka sonom kala pau shai ba ka sonom ka ong ba uraj ude samla jonga ladapet bha ka sonam ka thok yak ka be de bat kane ka mukodma de na ta ka daw ba hanmen jong uraja ragon shi u vipin ula ong ba de ban le ya ka narko test khnang ba in la ban pau ya ka jing shisha